Na Rympei News ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Ñiewtep. Myn shi sngi la sakhi ïa ka jingjop jong ka India ïa ka Pakistan ha ka jingïalehkai ICC Men's T20 World Cup 2026, ha kaba ki Pakistani ki la pynpait ruh ïa ka television LCD mar ba ki shah pynrem ha ka team India. Ka video kaba la ïoh ban ring bad ruh kaba la pyni ïa ka jingshah pynpait ka la por stet bha lane ka viral ha ki rynsan social media, ha kaba la sakhi ruh ïa ki Pakistani kiba la shrai hadien ba la jop ka India ïa ka Pakistan da 61 run ha ka R Premadasa Stadium jong ka nongbah Colombo jong ka ri Sri Lanka. Ïa ka kylla khlem da jop ka Pakistan bad ruh la jied ruh ban kawang bol shuwa bad ruh da ka India kaba la kamai kumba 176 run na ki 20 over da kaba duh tang hynñiew wicket. Ka Pakistan pat haba beh ïa ka thong ka la duh noh baroh ki wicket ha ka 18 over da kaba kamai tang 114 run eiei.